Kaya katma kinong pentamay niyang Protestant lani ki Reformer. Kaya katenray nong rim jongki. Kumnong ila man penkre yalade hakitma ki bansawan. Kini gidi ki jingkeli ki banginyat persang menjubab hakani kapor. Kublay sa sisian nga kwa pendiang sa bahay pi baroh kibaya page kani ka program jongi manla kapor ban sngap ya ka Sabbath School Lesson jongi. Hakani kapor ngin yakren ya ka Lesson ka basan ka Jingngeit persya ya ki Jingeh baroh. Hangning ya dan lang menta I yakmen lang I Gideon but Ebenezer ki ban yasam man yarap pen sungut ho ingi ya kani ka Lesson ka basan ka Jingngeit persya ya ki Jingeh baroh. Di siya bangin niya sedang aku akan kerpat jadi yakmen ban sungguh bahas sedang dak jing duai. Tengah pernah mikir duai. Beli bah menang, beli sibun dry. Hak nak kapor kanta, benda nak ada batngi. Kalau dry ingin saya pulih, bat beli jemut ya kena ke Sabbath School kalau nong kebasan. Irap dry ngi bangin lapan setu, pak dry mesti mekut. Bah untuk nak batngi dry, kena bangin nang lapan setu. Yak tin kejumaya bangin pen sapriang benasam ya kena kapor shake away. Aduhai kena kata Yesus Amen. Amen. Boleh sibun ya, yakmen. Kad khot spelen det ngila ban shem ya ka nakisam shi spa khat khandai kad khot ka khat we ka baong. Ngalari khop ya ka ktin jong me hala ka do not khnang bangan am le pop ya me. Sa sien ngalari khop ya ka ktin jong me hala ka do not khnang bangan am le pop ya me. Isam shi spa khat khandai kad khot ka khat we. Ka ni ka len nong ka sedang na ka ba ya thu khana syapang kinong pentamai niam Protestant ani aktin pareng ila ban ong ki Reformer. But ni ba kini kinong pentamai niam Protestant kidon ya ka jinglong ka ba compare banyak ki breu ki ba hakani ka century ka ba menta hakani ka 21st century. Wayne kinong thokot psychologist Dr. Philip Cushman utho hakakot jong ka the empty self utho kumni. Syapang ki beriau ki bamdan ka jingtmu haka jingmut jongki ni the purpose of life. Utho ka jingget jongki ni ki bamdan ka jingtmu haka jingim jongki. Kalang ka ba jendong palat. Tang kendiat na ki jingdan kam ba kongsan ka jingim jongki ki dan jingmut haki. But kim dan kabaki kendor mar baroh long ki bom dan jingmut haki kim long ki jingmut ki halada kim dan ni ka jingtmu ni the purpose of life. Henry kini kinong pentamai niam ni ki Reformer ki Protestant ki compare ki long ki ba pair ki breu. Hang ni ka linong jungi ka tho ka ka ba kinget ka long ka ba kongsan yaki. Mo but kim mon da lei ban len no ya kata ka jinget jongki. Kadang yai beteng ni ka ong ban len ya ka jingget jongki ka long ban len no ya ka dor jong ka jingim. Wat hakamat ka jingyap ru. Ki don ya ka jingsuk ka ba kraw ya po ka mensem. Ki per kim long kum ki break bam dan jing tmu ka jingim jongki. Ki per kini ki nong tau tmai niam. Tingin saya pet shok kam shakmat ka ngila ban yo jing hikai na kini ki nong pen tmai niam na ni ki Reformer. Ladangi pai syakasngi ka baningkong. Kasngi ka baningkong ka hikai ngi syapang tang kaktien ublay hi marwe. Tang kaktien ublay hi marwe. Ngilaban shem yiki dikot ladangi page ki Bible jongi. Syaki sam shi spa khat khandai lenong ka dikot ka ba shi spa lai, shi spa sao punyo, ba shi spa ndriu puan ngan puli khendiat nang ni na ka Bible jongi. Ka lenong ka ba shi spa khat khandai jongi sam bat ka dikot ka ba shi spa lai, ba shi spa sao ka ong kum ni. Kat no ki long ki ba thiang ki ktien jong me ya ka shintur jong nga. Kam tiang ken banyak ngap haka shintur jonga. Daki hukum jong me ngayo ke jing sempang na maranga isi ya kelenti ka balam ler baro. Ngan pulis ka ba shispa sa punyo huni ka tho. Ngala shuwa ya ka step ngap ban ngala khot kerpat ngala kermen haki ktien jong me. Bagi spa sa nriu puar ka ong ngashat kemen haka ktien jong me kum uba shem ya ka jing lute baro. Ini di ktien jong David utho kanu jing ngau hun pan pelut por haka ketien jong blay lani haka Bible kanu ka jing skup tenat mo
Ke ika jing hikai kiba ngabat pi ngila ban yo nakan ni. But kumjuru ke ika jing hikai kiba ngila ban yo naki ni kinong pentamai niam ki reformers. Ladang ipe ya kani kalenong jungi i hang ni. Baka Bible sya ka deke ika ba yarap ingi ban pentamai ki jingmut jeng perkat jungi ban penkelai ingi. Ban penlong man beriu ingi ban penkela wat you beriu ba ika do anut mo kala ban penkela kan penting shan ingi nak jing sngau si jungi baroh kata ka dikakam ba kabor ba ka Bible kala ban le ladang i pelut por ban pulih ni ketien jung pulih kata ka dan bor kala ban penkela ingi ban ngi i ya kan ni ha ka jing im jong u John Wycliffe ubala penkela ketien ya ka Bible syaka ketien English ula penkela ketien but u ongkum ni hakapor bo penkelai ketien cakap ketien English kalong ka babean hakatu kapor hendai umshim latiang namar bo tip bahakani ka Bible ka ketien jong belai ka don ka jingim bar kala ban yarab ya baro ki bri la ki puli ki sngut ho hidala dia ka ketien jong lajong tak da bon nangi ngidon ya kani ka Bible ka ketien lajong khana mengila ban yo ya kata ka jing pen bar ka bor ka bakadon u ongkum ni hakapor bo sya pen chitom hakapor bo penkelai ka ketien khasi ketien ya ka ketien Bible cakap ketien English utho persya eno ba piale bor utmen ka kli ka riat jong ka jingyap persya ka jing shisha ka ba kham klan bor ya pi bat ka ban sa job thiaw ya pi utho pi persya yu yang au brio pimde ba pi persya yang ni pi persya ka ya ka jing shisha ba pi pen shitom pen jot yang mo kita gidei batling ba ka jing pen kala ketien u Wycliffe bon kipat kiba keren ha ketien phareng ki yo eka jing shisha eka hok but eka bor jong ka ketien jong ublai ti kumjuru ngakwa aban bo api ha ni ka por hatu pipenon pelut por pipenon kam eka ketien jong ublai bahkan ai bor ya pi ha ki jing ya le jong pi man kasngi lada pimpat pelut por ngakerpat ya pi baro pen shimpor ban pelut por ha ketien jong ublai namar ka dan bor ban penkelai ki bre ki ba do not ki ba men sim kana makin pai bat ban wan pai show blai kata ka jing hikai ki bangini yo nang ni te ngin ya cho kam shakmat dang bon ki jing hikai ki bangi la ban yo pada ka sngi ba ana kwa am kli ya kmen sngu ba batai ngi ki jing sngu tho jong pi na ka ni ka sngi Kasi ka ba ar ka ba IT pateng ya ketin ka jong oblay te kum nang la ban stoi kata ka ba IT pateng ketin ka oblay ka ba pen sapre ketin ka jong oblay shaki way lane ka ba pe samya kana ketin shaki way pat lane shaki pateng ki jongi ka bene phai na ki ar ko ren kal nong ka ba saw ka khot ka ba way du hnru dengan peletang ka ba san bat ka ba hnru ka ba ong na mar ngim ya lap ya lade hnrei ya u Chris jisu uba utrai ken hnrei hi ya lade hi ki shakri jongpi na kamta ujisu na ba ublei ula hukum ya kajing syai ban syai no na ka badum ula pen syai ha ki dot no jongi knang ya ka pen syai ya kajing tip ka burom ublei ha khamat ujisu Chris tiung i om bangin phla ya oner ngin pen kraw ya ka teng ka jong ngi hi ndrei ban ya sam ya tin ka jong ublei kemut ban pen kraw ya ka teng ka jong jisu Chris om nam ta ka teng ka jongi tengin ya pej na ar ko rin kulnong ka ba ar ka dekhot ka ba khat saw ar kurin kal nong kaba ar ka dekot kaba khatsa ko ong nrei long ka jing aingu ya ublei uba penrisa yangi halakas ngi ha ukris bar pen pau ya ka jing ubi ka jing tip jongi jong uda ngi ha ka jaka baro tiung i ma upol ne kunti ngi bangin plai ka tin ka jong ublei shaki way kumjuru ha ne ngi i way na kinong pen thamai niam William Tendel ngi hadin John Wycliffe hadin South Post nem ngi ba une ubru ula shim ya ka hadin senjam kumno ban pen kelai kene pen kelak tin ya ka Bible na ki Greek Hebrew sha tin English tu ba usha pen shitom usha kren ben nane kalong ka babian ya u ban pen kelai tin ka jong oblei bar kim sha ha ki to ki por te henrei ula shim kene ka kabu ban kelak tin ya ka Bible but ula syak pediap ro ula syak thangyap hi haju but ni i ba hakpor ba usya peniap u dua ya ki tin u ong try pen peji khama jong usim ka England ti ka jing dua ka jong u ha kapor ba lo dan ha kala wading kata ka jing dua ka jong u ombo usi ya ki brio ndre kata ka jing dua jong u ba ukwa ba
dah ulah yap mau don pada kuai ke ban chimti ya kata kaktin ke jong ublei ti ke jingit ke jong u ya ublei te hadin south nem ngiyo I ka history ngi ke thu hadin south nem us im jong ka England ula pen ngiyo ekne ka King James version ki bang yong te ula pen kala bat ula print ya kene ka Bible bat la samru shaki way ting I ba ka jing duai jong kine ki breu ki bahasanya ublei ka ublei uhi ujubab yaki bat ngin pai na ki Daniel kal nong ka ba Daniel ka nong ba khat ar ka dikhot ka balai ka ba ka ong bat kita ki bastat kinting shan kum ka jing shai ka sahid beneng bat kita ki bapen kala bun sha ka hok kum ki klur junom la junom tingi kita ki bastat kita ki ba start ka jing kenjaman sim ngi kinting shan tingi kine ki bruru kita shan haki por ke jongi menta bang yo eng tin ke jong blai ha ki jong ki tin teng ko ban pule ru na kita ke jing pen pau ka dikhot kalau nong ka ba khat sau ka dikhot ka ba khat lai khat sau khat lai ka ba ong ban ngale sngew ya tin na beneng ka ba ong to tho suk kita ki nong yap ki ba yap ha utrai na du menta shisha ong umensim ba kin yo chong thai no na ki jing tray minot jongki na ba kita ki jing le jongki ki abur rengkat batu bat ki ngi I uji sukres ro ha Matthias uong ba non nai chapting kita ki breu ki ba peniap yangi ka do ndeng di ba chapting ta breu pa peniap yangi ka mensim tengi I ba kine ki nong pentamai nem ki la shimi kene ka benta bat kim shem la hindu ya ta ka jing im ba khnang ba ngi baroh ngin yo ya kane ka tin ka jong ublei te tengin pejel de hato ngi long ni em kita kiba don to mensim ba khoi ba pen priang kne tin sha kiwe hato ngi la nem man IT ka jing im jungi namta kiwe kne ka jawab yang a bre pi shimet to kublai shibon ya kitu gi jing batai jong pi khamtam shpangu tindel hado katno ki IT lot benta ban sapriang mo ban ai pateng ya ka tin jong blai kublai shibon ya kaman ngin ya jo kam shakmat mentang ngin pule ka sngi ka ba lai pa kerpa di benaza sngobha banyarap pen sngot hola mengi ka sngi ka ba lai ga sngi ka ba lai ka mat pedang ka long bal panchai da umensen ba khoi te ngiyo I ba hagine ki ars ngiyo I ba kine ki reformers ne kine ki nong pentmai niam katno kata ka jing ya lanti jong ki chami ka jing shitom bat hade wala ka taru kim no e ka kam ku jong ublai but hagasngi ka balai ngin pule balapan shai da umunsin bakhoi hashwa bakin lej ban sapranga gospel jong ublei kumno kila ban sapranga gospel jong ublei balai kila but kumno kila ngi hangne hagasngi ka balai lada pule yagane ka the great controversy lene kane ka the great controversy lene ka gajingile bakraw lada pule yagane ka record ba don uway unong patmai niam reformer ubakerteng Martin Luther katba udang lecture library katba udang shan habot library ka ek ba jia ba ula lech but ula awat yikot but u syam yigawe ka Bible but la tho yikata ka Bible hagatin Latin but ula long curious ula kuat ban tip sipanggani ka but ula pule ni ka but katba udang pule nagawe ka page udang siau tenat but kat ba udang play ka ega bajia ba umensen jong ublai ula play ka jing mut berkat jong ubat ula sneu tho but ula ong ba ba ublai unda ayanga ka kot ka ba kum kane na ka bentar jong ngahi uong ba kane ka kot kadai yangahi but ukumen hadok kata-kata but ngiyo iba hashwa ba Martin Luther umpule ni ka kot ngiyo iba umensen ba khoj uya lam ya Martin Luther ba unseu tho ya ka Bible namar ba kibriuhi ni hi de nimla ban seu tho ka Bible namar ba ki jingmu jing berkat jongi kilong ki basnew ki basi ki batkit sudah but nimla de lai ru de ban seu tho ka tin ka jong ublai but ni don lightly gi de khot hangne kumno bangin la ban seu tho ya ga Bible yonis lada pipai gi Bible jong pi cha un yonis khat saw ga nong ka khot ka ba arasan hado arhandu kumno ga ong hang to ngan pule ga khot ka ba arhandu hang to ga ong hanrei uta unong pentengen umensin ba kho ya uba uta ukpa ulapha hagerteng jonga uta gen un hikai ya pi ya ki ai baro
Habangi pulei ke Bible kan mau ba wat jukulat ban duai wat jukulat ban pan ke bor ya na ublei namata u mensen bakhoi namar ba klam u mensen bakhoi ke Bible record hangne ba ngimla ban seo tho tang mensen bakhoi hi ubala ban hikai yangi but hagato ke dekat ke ba ha yonis ke nong ke ba khat du khat lai do khat san ka ong kumne ka ong ba umensin bakhoi umdei tang uta uno hikai henrei kumno ule umensin bakhoi unya lam yangi sya baroh kijing shai sya kijing shai baroh dakut tang ban hikai henrei unya lam yanga ba yapi sya kijing shai baroh kat nungun api kibakwa ban tip ya baroh kijing shai haga Bible ngangai scam baroh nangi kwa ban tip lada pi bat nga ngi kwa ban tip kijing shai baroh lada pi bat nga ngi kwa ban tip sipang ublei kam deep lene kam jeliu ni dai ban pan yo mesin bakhoi nama ne ba tang mesin bakhoi hi uba la ban lam ngi sya baroh kineki jingshai but hau ar petros kelnong ban kong record ka ba ar pa do ar pa boy hang to ka ong ba ndei ubriu henrei kineki briu kila kren na ublei ken ba penki da mesin bakhoi ubriu ula ban hikaya pi henrei ndei ubriu ba hikaya pi ublei ukran langba uto ubriu ublei lene umensin bakhoi ubakran langba uto ubriu waju mut ba haba ubriu lene u padar lene u pastor u hikai Bible yapi wat mut ba kidai ki kiten ki jong u handai ki to kidai ki kiten ki bawan na ka khet ublei langba umensin bakhoi langba uto ubriu telada pi kwa ban siang thu shisha ya kiten ki jong ublei waju klet ban duai namata umensin bakhoi tang ma uhui ubala ban ya lam yangi sya baroh kita kijing shisha haga keting kejong ublai what's new start ai ba ngin nyeu la de ba ngidai kiba duna tam haga jingmut jing berkat ai ba ublai un control ya ka jabeng kejongi bat kita ki decision kejongi haswa bangin pule ka keting kejong ublai tang ublai hi ubala ban ya lam yangi sya baroh kijing shai tak kata ke bechibon ublai shibon benazar ke jing batai sha jing pi ngide banเป็นทลีกิจงว่าจะประคาจังงี้ขนังบ่มันเสียมาโคอยู่ละมันเกรนยังงี้ในกิจงสงโทจังงี้คุบเลยชิบวนในตัวจริงบัตรจังพี่ที่นี่ยาชกคำชักมัดมันตาเงินปุเล่ยกับสิ่งกับภาษาบางสิ่งภาษากิเดียนยารับเป็นบัตรยังงี้กับไอ้กิจงฮิไกบางกิจงสงโทบางละมันเป็นยารับอะไรงี้บ่รอเป็นสงโทหากสิ่งกับภาษาก็มัดกระเดยตั้งอุคริสมาร์เวตั้งกจิงไอมาร์เวกลองกามัดกบางีบุญเซียนกุมกิคริสตันngi shem yala de batang ukris ubala ban pen em yangi batang ka jing ia ke jong u ka bala ban ai ka jing pen em yangi ya ka bangin snothu yakine akwa ban pulen na kinong rom galnong ka balai ka khat ka ba arpulai ka ong namar baroh kila le pop bat kila do le no ya ka buram ka jong ublei adangin pule pat ha rom galnong ka ba henrio ka khat ka ba arpulai rom kalong ka bahenrio arflai ka ong namar ka bainong ka pop kalong ka jing yap rei ka jing ia ka jong ublei kalong ka jing im bom jukut da ukris jisu uba utrai jongi palada pin pule harom kalong ka balai ka khat rom henrio rom san prab ka khat ka bapra henrei ublei ula pin ishna ya la ka jong ka jing e shangi hakaba ngidang long ki bapop ukris ula yapli yangi phei babalei la penlong ya ublei ya ka ban pha ya ukris sha ka ni ka prthei de number ba ka jingdap ka jongi da ki pop but kumta ngitip ba ka pop ka penya jingai no yangi bat ublei bat ublei kwa ba ngin yo ya kata ka jingyap kumba ong ka pop ka bainong jong ka pop ka dei ka jingyap rei ublei ukwa yang abat ya pi iwe pwe bangin yo ya kata ka jingem ka bom jukot te kumta ublei upha ya khon jong u ya ka ban ban yap sha ka ne ka perthei but nyo iru ba ka jingyap ka jong ujisu kamdei ka ba u wan sha ka ne ka perthei tang nabanta jong blei reya ka ban yap shisha namta jong ni iwe baroh Martin Luther kat ba udang yo ya ka ban yashem ya lade bat ublei hun ya ka ban shubu tang halade uyalap bat bon kibrio ki ba yo snow ya ka jingyalap jong Martin Luther ki pdiang ya kata ka khubor bat
Martin Luther anda ula yalap yakani ka babun na ki brio ki sham shisha ba ya ka mensiam bat ki kala te kumtang yo I hang ne ru ba ladangin pule ha ki Ephesus kalnong ka ba pra kalnong ka ba ar kerkhot ba pra bat ba kendai hang tu pinla yo I pila ban yo I nomar ba da ka Jingei la pen im ya phi da ka Jingngeit ken kataru na phi hi kalong ka Jingei ublei da ka jingle ken ba uno ru un yo ban sngo sarong phi da ka ai ka jong ukris la pen im bat ladangi pule ha kit ne kit khot baroh la ngila ban yo I bada ka ai ka jong ukris la sius pa da ka ai ka jong ukris ngila ban yo ya ka im ka bobom jukut hatu ngi hon ya ka bangin shubo tang ya ka bangin shupen sa tang halade shimet ya kata ka yo pen im ka jongi ba ki wei pat kinom snap ngimde ki wei pat kinom yo ngimde ban long kum ta hnrei ngi dei ban long kum Martin Luther ya ka ban ya thu lang sha ki wei pat Martin Luther uong ba Luther ula syam ba ka jingyap jong ukris halor ka ding pna kalabyang lut na ka benta ban pen im ya upen riu baroh ba ka jingyap ka jong ukris ka dei ya upen riu baroh tang ya ki kristan but ya ka jingyap ka jong ukris ka dei ka jingyap ka jong nga ka jong phi ka bangi ngin yo rei ukris ushim ya kata kadai ka ba manga bat ma phi ngi dei hok ya ka ban sha yap rei ukris ushim ya kata ka jingyap ti ai banga bat ma phi ngin long kita ki nong plan na ban ta ki wei pat na mar ka jing pen im kam dei tang ya nga bat ya phi khu blai shi bo ne o ka no ka jing smutan nat phi la dang I phai ka ktien jong blai ban pule ka pen shai ki ki badan kam kadang-kadang Martin Luther bau yo alat ban pulih sapriang nama rute badan bor ku boleh bone gidean ni kitu kijing batai syai jong pi tingin ye le sho syaka singi ka ba san bang karpat ye Ebenezer ban sengu ba ya rap lang mingi ban sengu thoi singi ka ba san haga sing ka basan ka mat ka long ka jing ko ngo usok jong ka jing ngai ka jing ko ngo usok jong ka jing ngai là đây nghi pet hậu rom lai kal nong record ka ba art phonia hado lat pawai but hau rom ndru kal nong ka ba khat san hado ka ba khat pra hang to ka bible ka panchai kadar but ka kran chepang ka jing ping ing lang ba ka hok jong Jesus Christ hi mar wai dei da ka jing le ka jong ni hen rei ka jing ai ka jong Jesus ka ba pan im yang ni pi pet habangi kran chepang ka jing ai ka jong Jesus bon ki ba ngai bon ke ba mudor ba tang na jing ai jong Jesu ulap ban pen imingi hoi kata gade ke basisha hanrei kumno pat lada ngim lai ki kam ki jing ko ngo ko jong nga jong pi ka pen I ba ngi ko ngo ngi e chisha ya Jesu ngi e chisha ya Jesu lada Jesu pha ngi ban le kum te lada ngim le ngi ong lada ngim le ro Jesu un isne ba ngi un map ba ngi oi Jesu ulong ba kum ta hanrei lada nga bat ba pi nim ko ngo ya Jesu ya ka ba u pha ni long kita ki ba le no usok jong ni ulong ba le no sei so na ta ka daw ni dei ban habangi ong bangi dei kinong bot ka jong Jesu ni dei ban ko ngo ya ni dei ban bot lut ye ki ba ukwa yang ni bangi ngin le kala ka ba thamai kala be ha ka balang kristan ha ki sngi jong Luther बाद के एक बजा दकी हजार की ब्रू किलास शाही kai bakin pai no jingai na ka jing im ka bapop jongki bakin pek no sha u Jesus Christ klem artin kine ki bru ki ba pek shalade bat ki la ya I ya ki ba penduk jingkermen ya ki hatu kata kam de ka ba jia ya ngi mata namar kata ka daw ngi don kam ban khmi tang sha u Jesus hi marwe ki kam jongi kim kinam pen im mingi bat klem ka jing ko ngoro kanam pen imingi tang ladangi pet sha uji suhi tang ma uhi ubala ban pen imyangi don ka wei ka jing ong ka ba ong habanga pet chelade ngam tip kumno bang bayanga la ban pen im handai habanga pet pat uji su ngam tip kumno ngadang ja lanti lene ngadang wer lanti habangi jingai na ublai ai bangin ai pan bor pan sim kenang ba unia lam yangi sigajing shisha ba sigajing ko ngo kenang ba ngin la ban
ban ko ngo ya ublay kanang ba ngin ublay un isnai ngi but un map ai ublay ulong ba map ai but ba un ya lam ngi shigajing ko ngo but shigajing bot ka basisha but kan ma ba tang uji suhi ubala ban map ya gi pop jongi but tang uji suhi ubala ban pen ko ban ai ngi kita ke mensemat ke bor jong ke jing ko ngo lada pikwa e ke bor to bangin ai to bangin pan ke bor na ublay bangin la ban long kita ki kena ni ki bru ki ban ko ngo ya ke e ke ba u kwa ngi bangin ko ngo to kublay shibon benezer ya katu ka jeng pen batai jong pi idan kam bor na ublay maru ublay ulong ba map ya ki pop jongi ki ringkang jongi kena mengi la ban bot ban sapriang ya kan ni ka khubor ka ba kongsan ka ktin jong ublay te ban ya poish ka bakut i kwa ban kerpat di yakmen ban shupule kendiat ka e ka jing sngu tho kelum jong pi naga sngi ka ba pen kre ngasyu kwa ban pulai kendiat nang kene ki jeng kular ke jong ublay yangi hakane kasi pen kre kishakri ki bayai ne jong ublay kim long marway haka jing tre kadba ki bor ki nong sanchar ka jing dum bar ki mensim boman ki badon haki chaka beneng ki let ma persya eki hendrai utrai umju la ino yaki bru jong ublay tiung i kumbang ila yas ngeu na do ka bastang na do ni kino men pai niam ublay chim la ino yaki marway uyadon barki unai don la marki te habangi harangi ngis ngeu bangi dei kun jong ublay ublay don lam markat barngi te ngim dei ban kuslai yaki e ka ban sawan rei namar ngi tiba kini ke jing kular jong ublay kide yang ha pada piru dei tang yaki to kublay shibone ki jing kli ngabo por ba dang sedang ke e gatma ki nong pentamai niam ni ki reformer ki amat pun ki tmam dei katma sha pen yap sha berngem jing pen shitom gibon kitma ki baki yasham man kasngi tang ba ka jingget jong ki kamshim sha pen pra la ni ki bat scam ka jingget jong ki kata ka we te ka ikat tenrai nong rem jong ki katin jong belai ka ba ai bor ki ka tenrai nong rem jong ki baki la ban sha scam ban bat scam ya kata ka jingget jong ki hau belai bat kumno ngi la pen kre la ngi la pen kre la de da ka ba pule man ka sngi man ka por pelut por ka tin jong belai namar ha ka tin jong belai dan ka bor baladangi ai bor la de lingba ka jing pule ladangi pelut por ha ka tin jong belai un ai bor ngi na ngi la pen kre kita ki thmai ban sawan man ba ka ngi baroh ki kristan ngi de ngi dan ka ka duty bangi dei ban let sapriang khwar jong blai but ladangim dan kata ka bor ladangim yo bor no blai ka ngi kita ki thma ki ban sawan ka ngi ban le persai kita tingi dan kam ka jingget persai ki jing baro ba kata ka dei ban pelut por tin jong blai ban pet ya ki nuksa jing ki nong pen thmai niam ki ki jing le jong ki wala ki dan ki jing jing janja dan dei ki tip bo blai yo dan ka lang bat ki te khublai shibon ya baro ki panelist ki balai sam ki jing song tho jong pi ban ngangets kem pi ginong ngap hilayo jingger khu ban ngai dwai ba ublei dan kal lamat pi khnang ba kini ki khubor ki bangi sam man kapor kin long ki jingger khu ba phila ban penjan choblei ba ublei dan kal lamat pi tong in ya pendam clear ki jing dwai akpa jingi ba beneng kanung idap ki jing smok comment a try ya ka jing le bha jing me ka jing em jongi ka ba man kasngi a try ngi dan khani kapor mentaru da ka jing le bha jong me a try ka jing isen a jong me ban ngadwai nam ta baroh ki ba ya phash kini ki program man ka por ba kin yo bor na me try ba men ai bor ki try bikin pulut por tin jong me khnang ba khani ka tin kala ban ya rap ingi ban pen khlan ka jenge jongi kini ki por ki ba khaddo ki ba ki bon ki jing le ki ba kan sapoi ka por bikin sapen long be an wat ka jing mani ka jing puli ka bible ting ya dwai try ba men ai boring i bingin pelut por tin jong me ban puli ban sang thu ki khna mengi lan pen kre ha ki sngi ki ba khandu ikini baro a trying i kerpat bangin dem teng jong Jesus Christ amen.